Sasisen pat kuble ye phi baro bat phidang ye pe ye ka khubor jong Mawphor habing ne ya chaprang mat ka khubor hagani ka por tugine pe ye ki mat ki pakongsan jong ko khubor kumne ai min sem ki nongshat barim ka jylla ya ki nongshat ka juk menta ban bantan kam hok ya ka sap haw araja khat prang a shurem salit henre nga job haw arja khat kandai ngan ai reng biang haw araja ar pulai ong uba mn mukhim kular uba kermen shila ya ke EJNC ban ai ka jinga trailang ban kintie wi ka than no sinyang ka AKHAF shakilong yeng ke bishakta haki board jong ka mariang wen ka sarkar ya ka jingpan lip boarding ha ka jylla ka konfinesya nong klaw ka badai ganong syat barim hakis nem ka kanai spa kanai pusau bat ka balapau kmat kaleng ka rikasi kalapan pau ya baro kiri don sap hakasyat karwai ka jukmenta bakim day ban penkut no sytang por ya kisap ki pong henre ka kentu bakin ya prang ban penon kam hok ya kasap ban wanra ya ka burom ya ka bri uhanyu trap haga juga por ka kentu ya ka sarkar ban ya trailang bar ka all Meghalaya Dansa Association ka badai ka seng ka banengkong ka jylla Meghalaya nadu usnam arajar kanang bakiri don sap kinyo mensim baro makerteng jong ngade finisha nong kla na shong asa pa mo na punuri ban ngai kuble pi baro nong pe ha kan po ki ri don sap don phong mo kum ki nong sha ki nong wai kila man na ki nong bentaru te ngate ha ka jinglong jong ahi ngala sedang ban sha na do ha ka por bang nang kham khna ke nya ta por kalong non do ki snem kum tu khandai ko sao khandai ko sang sedang ban sha dia kalau long no ha ka por bang ni sha mangi ha ka jinglong jong ni menchua kalau long no ni shule chat kum tu kala syukut no te kum yangi kira don sap don phong no kala syukut no ma bele nyim don te kono kono kala kaliti te ni la shulong no kunta ni la she yo brio no ame te teng don ki brio long ki ba poi haki do benta ki jong ki mo atang balong ni kelet no pade ka tu kasap ko bangila don na ma bele kalong no bangim don te kono kono kala kaliti yangi ru na ta kata kala shulong sakut no tu pade khubor na kalyang jong ahi ya kini kiri don sap ki bamenta mo na malun menta shisha bandaya kreno hakapor jongi bakapor menta ka ai pepak lepak kiri don sap menta kalalong no kata ka jing kadan kata ka jing ya kompi ka jing ya nujor mo iwe pat ka jing ya kop iwe pat te habi kalyang mangi itenat te na marbale lalong no kikwa bapili ban kiu si jerong tamalong kimla te na marbale kalong no hakiri don sap bakana ka shu don kidan la kasam tamalong ka syukut no tanghang ni ngimla kimla te ban poisha ka tak siki clear jung kilom ki ban maki kwa na marbale kalong no ba hado kat mentahi ban ong hi hakani ka jylla jung hi kampat don kum kata ka development nang ta jung ki niki ridon sap dan phong ki ban kiu ki ka ban long no kalat yo kam yo jam ye na ka benta ka jung ki na marpinde ye pe hakani ka generation ka ban mentali kalong no kalat yo kam yo jam ka long ka ba ba ti khamtam la da don lele kita kisap ki phong lele te maki ailat nga kwa ka ye ki bangan kentiu ye ki bakin kentu ken pha mi ki ken bakin nang yai persyang hi na kapor bat ngidon ru ka jing ni ku bas kami ken kum na kalyang jong ka kum gani ka sang anda mo ka balaya tur ba na ka benta jong ni ki dan sap dan phong tinga kerpat kini ki kena baro kiri don sap don phong e bikin nang ya tre syapran kenang ba kani ka seng amdaru kenang nang yo mensim shushu ya ai mensim lang mar kaliang kin yo in ben i genya kata ka problems ka ba ka government juni kam shimla yo i genya kani ka benta juki mo ya kata ka jing don ki juki kata sap kata ka phong juki e sakawe pade na kaliang jong ahi mo nga kerpat kan na kasoka bahkan bu no kan kum kanika youth skill talented mo nay na kabanta jong kini kiri don sap don phong bat kan ithu no kum balalong lam shiki wiki jaka mo na maraki wiki jaka ru kelas dang ban kiyo na mabele bak government ka ya ai kitilang bat kiri don sap don phong tela da ka government jung ru kan ai kitilang ka ketika diang na kabanta ka ni ka sen jong ka amdar ko balay tur na kabanta jong kini ki ridon sap don phong kamut kan wan ra kenya ka jing pher ha kan ka jylla ka jong ni bat ru kumju kan nang pen sei shu ya kita ki ridon sap don phong ki ba ha kata ka por ki ba ngingim la ban yo ngingim la ban tip
อันเดียก็ตากระปอดกินมีไปบ่าแล้วลองนอกินเป็นเป้าชุๆที่ก็ตากระสับกระพงที่ละนะคะเลี้ยงจงกระกำมันละกำเละฮันโรจงกันนี่เตงีรุมตากันงีรุนี่กล้วยที่มันไอ้ที่กำมันที่กระเดียงนะคะเป็นตาจงกาเซ็งอัมได้ยาเกะบักมุดยาเกะบักทมูนะคะเป็นตาบักันเละbakan ya cak mat ne kale kum nu ne hakin dun benta ke ba kam da karai kamut kum mangi na kinong shat ki barim ru mangi cross ban ai ketika mon ketika dia nak benta ka juki bat kam tam le nak benta ki ni khna ki ba benta nang ni shak man kinang yai ki shu ha ka ka sap ko phom ka ba ma ki da khubor shibone ya kenika chingkwa jong phi bat ki bon ba ki pai pa ko ka konstitusi bat kum chu ki pramarjan ba bat ki beliau pok jala ki pok hai ngai ki chingli si pang ka ka shat ka ban salong how new snem arjala alai te wat thai nan ai brief kintiat ba ka arjar khat phra ni le rai ban yala ya ka election jena election mle arjar khat phra te kumno ni ki dau ki ba bon ba ni suram kai kindiat hak ni ka mele election jong ka araja kan pra de pilatip ka election matrai pilatip rubang ade brio ubom don ni pilatu yo I hing ye don bat pi man apo ti den re gele ka men sem jong ai ka chi secret pa ta ka bom chu snap ye ka chi ka bom chu pen snap ye ka chi shit ye ka chi kriat ka bom chu pen snap ye ka chi duk ye ka chi kerdo kasurai kusio pa yang banja don lang bat ki brio kham tam ba kan ki ching don chunga bat ki pa ba ka don arli ki banta ki don kam ka ta ka de banja trai ka chi banja ka ta ka chi ni ne trai halo ka no rin ka ban long ka principle ti bat menta la bon house na malayan ru halo chom ka ni ka ta ka principle ko lang ba ki brio chung ki bon ki sa din mo hagas pa ka pho ching nang ki sta ni trai ka ta ka ka mai ka chi ba ki punta ki pon pa but ka principle ko long ba nin penaru ya ka hok kriti ka su ka khanda ko siap ka principle ko long banwan ra ri ka chi shakal ti chong ka ching kermen ya ka consultancy ka ri but chak pe pa te kum ta ki brio chong ni din ka ji sharam no ka ra cha kha te ni la khot no e ka ne ka ching la ai khu blai ye ka ching tre sistem no ka ta ka no shan ai cha kha ha ka ne ka ching khot ko long tang ban su ai khu blai han re kum no ha ka ne ka ching la ko bala long ha den jo collection ha nai match hang the ko jong sha ki bo pon pa ki nong tre ki nong shan ki ong long kat balong kam de poi per khat ka su strike balong kat balong ha ka ne ka election ar char kat dai dai ban yele ba ra ka chi snow ko opinion ka chi snow tong ki pon ba lang ki budon ha ka ta ka chi yalang ko ba ha te po jong sha te ni yo ong ni ka ne ka meeting kam dai ki meeting ban ka ne election ar char ko ai ki ngam ni ya ka do su ko no ko si dai ban ya keren no benda, ti nak kata tahu ke sen hapok ke jing pet jong ke circle hapok mau kan tahu constituency langsung pun ya kan ke jing jong ki pun palang wood ni khot no ya ka executive committee bat ki pun ki we bat ki jing jalan banyak keren ya ka election ara cha khat kendai tengomot ben keren le kot kolomba ha kan ke jing keren ja kan di election ara cha khat kendai ki ba bon hi wat phi nga trai ki ba bon hi na pedang jong phi la kham arten banong ban yo ya ke ching chok tan rai ki ne ki brio chung ni ki bangi ong ki badang sa din be nga te nga sa sim ni le ba kham start ki brio chung nga pan nga ke ki ong kum ne ram ne chok yim tip long ka balong yim tip tang ba yo dang idon kam ban ye le ke archa arhulai dai ban petang ru ban yele ya ka MDC ara cha khat kendai namala dom yele kan saprat ru ki no kersan ki ya phat wei chi ni wei chi sam ni wei chi ka tiang wei chi ka mon de na ka ta ka taw jom nim jom long ni kat balong kat ba la da ka mi sim jom
candidate cumi kadang don ini ke benda bentuk yang kampanye bak day punya lah day kita hak arah cakap terakhir ki nong yalam jongko parti ki nong yalam bak ki nong kersan ki nong tray ban ki nong kersan dah kawai ke jemut ki berkat ki lerai ban punya baik yang aja ka MDC election but unexpectedly ngamut ban haki bom tip tiga lengok kuno dia wan cok biang tiga lengok andai ngamut kena kecil kang jengki priu curi banjo kecil cok kalau kebom lah si banjo terkena kalau andra ya kecil kerman ya ki priu cok konstruksi milayo yo kecil kersan nah kiwe parti kumna ka NPP bat kumcu na kinong yalam cok kongres satu por kata dia kecil penjajah start kecong perang kumpelong nak bentar bandra ya kecing cop akan itu MDC kepala dap doa pikirli mentah sepang kecil keli bang kumno pi berkat ya cara cara mulai namun benang kumnya wa langsung tu hi ya kata kecil rai ya cara cara kendai atau metikali habala job lagi habu tiu nung ya berkat wong yo pidang ya le ya cara cara mulai ram ni job tip nomor ba haba job lagi kumno pilih ya cara mulai kena kecing cop kedai umau kundon sia kecing cop kena kecing cop ha ke MDC jong ka aracar kat kendai ka jing sngau jong ki bepon pa kinong trei jung kalong umau kundon sia kecing cop ya ka aracar arpulai di kumurung ba breu lawat pine mangane meno-meno nya kendan den ladam don da kono-kono hoi pat cing penduit long hi jem dau pan penban ra ya ta tok dengan mut kita mar bagi singau kumta hadin jong ne kecing coklat nam hakan ke politik hang thia ko mau kon rau ne mar bagi ni kinung trai kinung kersan cungil ki yom sembiang dia tun da beng ngalong kum MDC ban ngalong kum ekstrim member bu pe ya kasan keroi hang ni apo dis council dengan mut bandong ya ka election ara cara kulai ndai ma siap hang ni ndai ma andre ki breu cungi kila long ahead kila ya syakmat banyak pe banyak tai banyak pensong norim la dang idai ne dang ilong ya ba ban penjeng biang hak decoration acara kulai kamut kin banang minta ba kene galayat hak unit kene galayat hak area bat ka sartul kulawan syakmat banyak berkat ini di unofficially nomor bangim 4 poi sedok ka label jong ke parti ha po konsumsi ki video tungi kila naduk ada cara alkuwe kila sim pocket wise kemut kuwe ki area kala sim la jong karai kuwe ki area kala jong karai haden bakini ki sausan reun nyau pra kandai si potli bat ki wai pat ki cinyalan ha ki cakak ki bapar ki ba po konsumsi karai jong ini gubon kedai tang kuwe kalong pa ada cara alkulai nin terpat ya ke parti in rai ban penjeng biang ya wahe na mungkin ban in tepat ya ka cek pipi bahkan subha ban ai tiket how ma he matul en mungkin bau ni la ni ka shan aja aku bat ya ka ne rai ke dai haden bala itu la kali bahaya kumno bisnya haden bikila yo kam ya ke chisau ya ke ngot ke chisang jong ha ban tan ya ke kam hiu ko ya kumot terang menjadi mati aja kita kemut kadang day hak kot hak mesti hak cuma kecing berkat hak tinjak hak try kita ila de brai banjala ni kita amali ke masalong usna aja ngam de tibe kata ke spa cuma beliau tebat nado menur ngam super hati sepang kata ke spa nomor banga naddo pasdang ngai yele ngawan sikene ka politics baniere election kumu students ke student latih hiu dan pisah tang kebai sana kebai bos atau pon dai kebai taksi lo dan renga kumbang mana dan bobon balang ai pan penyele ingat election ngam tip i kata ka dan pisah ne ka kan dan pisah ngaya be cek mat election mat kita kinong rai ban penjang yang akap bekot ke bor ki kit hi ya kakap te kham tam ha ka snam sia chat ndai spa prap opra
hak cincok kebenang kong ngatang ngakur rumdan cuti rumdan ngadon tang sipan ngene tu I bat kecai nang kendong tu stage mau club sa ini sudah te kepercaya kerke benlut ndai tang berke ben ki baye chan ki baye bat kayeng jong jong kumno pin sha yu tu kon chung pi bun yala election klebi klem don ye bakaca buram kayeng sopa kang su bom dei su bun yala election namar ka bu yu kayeng apa ye bat kaca haying ki om ngai kita tin kedenya di sini sih kami kam tengah kam dei kam ji kedai kam tung bubun ba 100% lu babun balang ong nyenye ay becak mat tengah nalik babun balang bor ba flana ci kwen ne rek hak ba kum kan ko por ko ba on adu ko nakata la job election da ko bala da kan councilor u ba rius pa u la bendu security ta tarik ci ya ti tengah ya kata nong ya le rius pa ngam ti pi bo no rius pa mo bedu tahu bangam cuper khat ya ka rius pa le ne ya kadu ngai le election halor kanuri halor ke ci bici yang jong kamet ka halor ke ci snow tu ki babon ti balang langan nang ya le te kata ke ci rai jong kini ki babon ti balang hanga ke dei spa pat ke dei gini ke babon la ngi ti jong pan ngodon ke ci kerman ru bada gini ke bokon la ai lat yang abakan peteng lang ba ka ni ki chok je ke de ga ndisi kumbang ong menna ngodon ki kerman ke baskar ba ha ni ga cha ku ai bin sayo ya ya ke chok Ka East Jantia National Council kaseng bahalang ka basaindur na East Jantia Hill District haka nyauterik unai tung arja arpoar kala rakhe ke jingda penyaus nem kaseng hakli Riat West Community Hall haka ba uma kirmen shila MLA ka thany bat ubadeiru umentri ka sarkar jala ulalong kum ukongsan haka ni gasngi lai don langru uba dame wan hi rembai ubade ukertong bansai kon yak MLA election na kan riu clear constituency u president jonga jantia student union u samla jersom shilla u finance secretary ka JSU u samla timukhem u president ka jantia student movement uba learning star rembai ki riu rangba na kishnong bapher bat ki khon samla ki bari ki khot jonga EJNC na ka circle bat ki unit bapher habakren kum ukongsan uba kermen chilla ula ay ka jing khublei kit bok kit ruyang ye kinong elam bat kit khot jong East Jantia National Council kumjo ru ye kinong elam jong kiseng bapher ki balai don lang ha ka ne ka program ula ong ru badai tang da ka jinga trei lang kiseng bhalang bat mau kum unong mi khmat on la ban kentiu ya ka district ula kren ru halo ki kat tu kat ni ki mat ki bedun kam ki ban kentiu ye ki pai ba ka thany kum ka jingdawa college sarkar ka jing yo kam yo jam ki breu ka thany bantrei hakikar khana de bilat ki bedun hapo ka district bat ki we pat ki man hakani gasngi la yo ru ye ka jingkren na o president rangba jong East Jantia National Council uba sambor mi lengdo uba Moses Wer uba di wena kiri rangba jong shnong klerian East Jantia lembat kiwe u general secretary jong EJNC uba nangjan dakar ula pensngau ye kimat bapher balashim da kaseng kum ka jing ye ki pat ba ka jing ya pat ba bat ki kam balale da kaseng hapo kini ki nyau tli kisnem la pen pho pen pheng ye ka program da ki jing shat na ki khon samla na ka shnong tuba ki samla na ka shnong mentoring ki samla na ka shnong jalafet bat larwa ye ka jing rwa jong kaseng tia chaprang khon kari da ki khot jong EJNC clear unit la pen ya ye ka program da chief advisor ki EJNC CEC uba damon mir khar the next scheme but kerpa dale ibi uro ai blog sen halang ki MLA sen bapher wa to ye kre langi ni banta yo ka chat through bi yong I the you ki kam ki bo bha de mention le yo secretary chi bon ba ki kam bo bha le bi next scheme de ni chma me wo I ye kre langi chiru hawa ku ku ye ki than yo I chi bon ki juru na le ni pai bi miu len ye ki te sang so rom ko na le ni ba na ma ka representative hanre kwa outtip ki le kam jo sakiyi ki feel le ni er ki banta we interrupt jo ra jam leri hanre wo 100% the jo im teni te da ma ngai scheme lo ba ching lai ti yo pi ha go big ski wo chiru ki ji kra lang wo I kham tam le yo nga kam no bi khma na ge thain but ki representative yo ga HDC le ne ki no ki kam yo chi no wo yi punda punjo entre kham tam hai kam yo sports kam jo le yo education
video we seperti yang ini punya pertanyaan kita bon sen line ti kita benta government college mana ni yang people oleh bon kita udah kuat angno dia the government college tengah ngai skema dari cing line ti yang pi wa economic ma chirup you what ti dah poi for wa east dia yo ya government college ite umangi do daga cing ya cha yang pi pada cing crash to yang pi ni bang ada yo mana kita tahu di mangi ya kinu gitu cing MCAM juga Thai untuk overnight bentupan mesti dia hari kepor yang gigi waro dan bagi jingjia cha yang pi next game yang aku bagi dauman ke urlau tekan pada ipila ki perlu ki bomaya ki pada lai pipe high ke issues juga jadi reuni tehini por ngabun sen tip hadap kanu ngala kan di dalam percama wat ya ki jing sekian kam tahu iyo ki cement plan dari ki factories ki set up ci bon magi tali diperkhati katkan gitu ke agreement pada atau QA ki kaman rupa hadu nyapa persen tip exactly ke number kanu kani nampan lagi tip rupa persen hadu nyapa maybe wa ki no yo kam to yo ki local ki yong i ta ngajak perkhat already dia hagabi ke cement plan le 6000 gon 6000 ki bro len rupa persen ken ben ruspa ngot to yo ki local yong i dan rusen iklan setiap itu pun mah dekat jalan ke beruang ini tengah cuba kerana wilayah dan lokam lo jami tomperi kita boleh lesi bobon ke population yang ini hundred kerpada bikin perlu lembaga yang ini siapa yo lesi ngala dan percaya buat lembaga district administration hundred boleh lembaga yang kira smart yo kita kuat optim bikin information boleh mano kerjam ke agreement lagi siapa man siapa komedi ekobeli lagi ladi cia umman la kerpa ki wo ule ki ko MCAM ni bha gani to ho pi nga ga yong pi yang ki khone ko jai prove yong i lam kam te na oi pi yun to wan ki chini o ang ki develop yong ki thai yong i ringa ngai schema wo ki nu ki issues ne benta ga jing MCAM yong thai ye to right yong i te to na pi wo ro lang i ye ye ni de wa krestomi le de demand le pani ye te right se ki yong i ne benta yong jai prove yong i ka all khasi hills achik federation na ka men sem jong jing seulem na ka benta ki longyeng ki beshakta ha ki bor jong ka mariang ha uni ubnai beledem benta ke sngi ke lelej banno jingerap da ukhaw shakispa ngut ki brew ki balangat ha ka te ki jing shem lanot ha ka kruo na uklivesta ch marak president ka all khasi hills achik federation ulai tho ba kni ka jinglej ajingerap da ukhaw kalong na ka benta ki longyeng ki bodon ha ka than mahesh kula southwest khasi hill district ka bahap ha ka raniko cnr di block ki bla shakta bat sha penjot ha ki bor jong ka mariang ulai tho ru ba ki ladon kum bakha santli gi shnong ki bla shakta kum ka jing hap khlon ki yeng bat ka jing sha tlep tang na ka daw jong ka jingwan jong uslap u bujur ha ka khat din rew bat khat nyau trik jong ujlew araja ar pu ar ha ki to ki tarik kum ka kanhon da ibor ibarit kalalik ban jingo bat yarap ru ye ki long yeng bat yo ru ban pen bha ye ka surok ha ka than bosara khnang ba ki pat ba kinum ye kindu jing ong uba clivester ch marak namar kata ulapan pau ke jing ai khublei na ke benta ki pat ba nong shong shnong ki bel ai ke jing kershan bat ai ke ti kamon ke ti ke diang na ke benta ke seng hakum ke ni ke por baki don kam ha ka bei dei pat bat ko bam di ka seng ke labu ke jing kerpan ya ka office jong ke PHE raniko subdivision southwest ka sales magade ban le AA no mardor namar da ka jingwan leng shop jong ke bor mariang bon ki pai ban pen poi sha ka shnong ki ladkut bat ki pat ba nong shong shnong ki la shem jing namar kim yo shu ya ko bam di ba ngasukwa ban pentip akan po nam da ka jing tip lang jong ki pat ba nong shong shnong jong ka jylla ka jongi hadin kumbakat tu kanipor kaba nakaliang jong ka sorka nakaliang jong ka MCL kaba ngi hapan matsesu yaple yakanika load shedding kaba poi kumbasau kenta siski te kabang sobha ban petip menta ka janmit hadin ba parok kilat kenting lai persang umno ban penlait no yakanika load shedding dengan kwa ban petip yapi pengilarai ba nadu sibit sitang mit ngin lift no lani kanum don su alut siding hapok ka jylla me kha raja jungi parokoi bat kata kade hadin ba artli kini unit jong ka misel ngiladep ban repair dang ta ka we unit ka ba nakalian jong ka OTPC ka ba
hagani ki kendiat tayo kadu dan kaliang jongki ru unta kila restore biang de kila la ban supply kanika power sabo ka jylla ka jongi de nak ka dau isim ya rai ba menta nadu sibit sitang mit kanum don su kanika load shedding haparo koi ka jylla me kalaya den rai kawai ka bangin dai besutu la se ki pajba namar pi ke sektor kabun don pat teng kiba nakadau jong ke jing snew ki kalab long no transformer lene kalab long na ka transmission line kalab long na ka distribution line ya kita pada kidai kiba ka problem ka sajmi ina ka por kalab long ba kolon uding kalab long bawan ke riong ke ngit ya kata ngim ya keren ten ngi persang ikat bala ba nang ni sekmat ko mobi ya bangin repair ploy kat bala kenang baki pajba jong jylla jongi kin suk kin sign ha ka bedei bat ka jing supply jongi ya kaneka boarding ha ki long yeng ka long sem baro te ngasngo bang ade ban ai burom ka bakrau i ki pajba nong sosnong da ka bakia sha sitom lang bat ngi kum ka corporation ne bro wei ha jing persyang ka jongi ngi sutu i ka jing ka baki lu Isu iki jing ka baki ki ut ki nam ngayo robun ki phone call ki bapli nak leng sodong balong ba ki complain ni ka jing ya kan ka load shedding trai ko mo api nadu sibit siteng met kan ka load shedding ngin lift no kanang ban pensuk sign ya ki pajba no sosnong jo ka jylla jing baro ka wei te kumtung ila poisha ka pukut jong ka thup khubor sa shisen pan koble shibon ya phi baro tat hadu bangin sian biang koble shibon